Nakitlong kari kasi. Ngiwan lam siya pi ko sngur bakhuit pat pasngam. Ka beats aqua. Si postnem dang yai pinja sliang. Watla ka sorkar jalla, kajupan pao bakadon gathong ban kentiu ya ka mekhlaya, syaka kerdan jonga jalla ka bakiu syaprang. Henry habalet jurep kishnong kibash kithain nong kondong, layo iba kidang sadin hakibabun kiliang. Kashnong lawas kay, kalong kaway ni kishnong, kabadang ap ikila jingarap bat ki project penroy na ka sorkar. Kashnong lawas kay, kahap hakaramray jergam constituency, Nongstoin Block, West Khasiels District, Meriaus Imship, kadikaway ni kishnong, kabadang sadin maha, hakabay day, bat ki kampen roy, bat ki jingdon kam, jogi pad ba nong shong shnong. Banpoy siya kaniga shnong, habanyat lingba nakalat shnong umli, kabadon hasurok ba nong ston. Siya umsaw terter siya maulangsu, matchwa banpoy siya kashnong lawas kay, habanyat yung kasurok PMGSY, balay spa mita, kabampat siyang surok, bat kikali, kibalaban kiday, tangkitrok 4-wheeler, bat ki pick-up. Hado banta kinong shong shnong, himat, yaka jingbam biyang, hagi jingdon kamba kongsan, kum ka umbam ka umdi, ki surok, ki linti sinking, hapo ki shnong, bat ki waypat ki jingtay pad ba, ki badon kam, haka jingim baman ka sngim. Ki nong tok hubor, habay hiyar siya kati ka shnong, ki yo banya kren, bat uba Elias im, uba deyo sordar shnong, haka barulay ito ba, yaka ni ka shnong, layo jing ito pad ba, haus nem, arjar arpuway, bat ki don, sa puar li ki long ying, bat palat, arspa nyo pungod ki nong shong shnong. Uba Elias ulay ito ba, laay kerteng, luom was kay, yaka ni ka shnong, na marba menshwa, kadon ka klaw, bat ki nong be marat, haba kilayo ka skay. Kilawa ya ka hajrong we uding hagati ka klaw, manangta ki let biang ban be ya ki we pat ki maran. Ban kentiu ya ka yo ka kon. Uba Elias im ulay thu ba kinong shong shnong, kidi badang du na ha ka yo ka kon, bat buon hi kidang shania hakarap karyang. Ki marap ki bakirap ha ki kentup yu ka ba, uriyo hadam, upan, margum juro buon ki ju imru, daga kamri masi, bat ris nyang ban kentiu ya ka yo ka kon chongki. Usor dar shnong ulapan pawa ka shnong kadang sadien hakibabun kiliang kentup ya ka jingbam biang ka umbam ka umdi hakaba ki hapan shulik tong nakipung ki surok ka yeng dorba shnong ki skul bat buon ki weipat ki jingnon kam bakong san. Uba Elias im ulakar pajor ya ka sorkar jalla bakan bhai khamat lem siya ka shnong man ay ki la jingarap bat ki project penroy knang bakan long ka jing mentoy bat ka jingkar khu ya ki nong shong shnong. Kani ka shnong lawas kay, dang syan kalapaw perthay, naka jingboy ka step by step LB school siya traido, haka performance grading index PGI, badang siya penpena dakatanat puli puthi jong ka sorkar jalla. Ngi kum ka shnong ngi dang yo shnong hak snam arjar aphoy, de kalong kristin kaba nikong, ngi kum ka shnong, de kadang jam kumba sam snam, de hadap ta de hapdang kijing sadin de idang ya duna shbun kamtam kum haki surok haki umpam umdi de kum haki neki ying dorbar hall kum haki neki ying SDS bat kum haki ne badan football kum haki neki skor kum jomo pilayu I de ngi kum kisnong de idon kijing kerpad lem pi bah pin ya pen shai lem ya batai lem nak mata kum kisnong de tang kita I bangi bo kijing kerpad lem api kibe don la kan ko ngila persang ban bo kijing tho hakine ki MLA ki kerpad MDC mar deng kijing kejar ngi kum kisnong hakapang stom te ngi hab yai teng mo lada ngim la ban hakpor ka ba slap ka ba ya te ngi hab yai de chat mo isu ke chuba ada hakpor ka ba kamrang te ngi la ban chuket haki trok ni prower te yamanta isu le chana da ki pong mo haki ne ki tendong haki tolong om te ngin cha chuya le ket
don kieng ki ba ngi shu yethe dau pai mo bajri te nisa shuya tan haki ni hangne karap karyang ya bu mo yo no ko ba mo kai jingai pha ban legrep mar kane ki ka ti hangne te kim long ban rep ko ba ni legrep cha tai cha pharam rai te yelam ni rep tang uri hodam bat phan ba kham usan ni shu la ban shu dang ya kan kam ha kong ya bam hi optimization ye sha te ya menta ngim patla ban di mar ba di kadai chika ka badang luna mo na ba ban mi ma luna mi dap tang ban kan chu bam chu kan dap it ne ya ka bam ki dang bon ki bad dok te bad ki yik sam mo ki dang bon ki ba chu ya chna da ki trap ya nó lim ni da dan ni la don soft ar yi sno pat ni la don aspa nyopo te hakita ki por ki bam shwamo kane ka snong kadai ba ki ya wan bu masi ng kong bu masi kalong ka ka ba pangat bat ka ba nat te ka bam don kham nge ki snong tao ka ba lang pa ji te hakita ka por ki ba ki saya panlong ka bu masi ka chong masi te sa pen long ta ka law skate te na ta ka daw ba ki le ya be mirat hak ti por ki ba mchwam ya be mirat te la yo ta skate te ki don koi claw ne te ki la i bo no ta ka skate ba hak ta ka claw ba ki le wat biang te be biang ti mirat ka de ta ki ba kong sa ong kiwa mo ne hajan ka ka wa sa kiwa e skate kiwa si jerong skate sibu kawa ha ki deng mo te kisa penlong khana no law wa skate hak ta ka claw tang lo wa skate law skate school ki don artli kane ko we ka step by step bat ka press p school law skate kate ka dei ong ka spa sngi mar kate ka wan be ha ka wi si jong ka snong nyong te kadai ka khon te kala ai phia no yakte kala kadai ka fish one ban ai dak ka law skate ban yo ban trei yakte ka life pa metar ketuk strok pat ke ba yati ve na ku kate ki ha ka por ka badang don lom bat ka ngiong mo ki pen trei da ka ai phat ku su di do kan chen wang sti be ku su net dan poe ne snu ti ha yak yang ba e snu habja leng ba na ka yo malaksu no malaksu te nadu umli molang su nado umli ka poi sa telang ya telang ka poi som sao yom sao ka poi sa khot jale mo ya jale ka poi sa ka no malaksu yo malaksu te ka sa poi na sa ka lat mawaske kala poi tharai haki khatsan kilometer tharai poi marha hayo malaksu kala poi khalena kilometer kani ka snong pi ka ha constituency ye tu bat ha ka block ka ha konstitusi rambrai bat ka blok ka ha ka noston blok to ha na por nga pan pau sibun na ka banta kum ke ji karpan mo na ka sarkar ba kan pilem ya ka ji jong ko song thau mo ba bon ha pen ji duna mar kham tam ba ngim pat don ha ka sos te ngidang sulong tang ka sina te ki jung duna baro ngidang chem ji te kana haka liang jong ka sarkar ka dei ban solam ya ki jing jong ikum sina te kan ya pilem ha ki jing jong
Bernihat ne Bernihat wat karukom thoru kalay pher ka Bernihat ba tho du wai ka don ha Meghalaya Henry ka Bernihat ba tho du Yupat ka don ha Assam ka we ka nong ba Henry la phya Arliang du pu du Sam chungki jilla house name Hajar Pusau ka kai phot ka Perthei ka pinmi ka Kerteng ka Bernihat ha kamat Henry ka khubo ka jingsha bonsin la klet but omshim la ban pin pau Nama ime te la slem te la don hi jaga san pho kumbangi kinong shong ite bi ba ka berni ka hap lang bat ka border Assam himde ban ong ba kal air ka wan be tang na Assam ne tang na Meghalaya kalong hap reng demo ba hap lang ka Meghalaya bat ka Assam border ki karkhana badon hagani ka nong baru ki long ki bala banta habdeng arjela ka jingyar ka long kumba 100 square kilometer ne pedeng gani 8.5 square kilometer the hab hapo Ripoi district ha Meghalaya kat ba lai point khat lai square kilometer ka basa ka hab hapo ka Kamrup metropolitan district ha Assam banpin bet ye kamat jong ka jinglong jingman jong ka leer ka Meghalaya state pollution control board kadang pet ngon man la ka por ka CAA QMS continuous ambient air quality monitoring station bat ka manual monitoring station ki pet patho ya ka jinglong jingman jokal air klem sange kadero kabajan bahabat ka border Assam tanglai 100 kilometer ni don bat ka border Assam kajing per jongkal air kala don sibun kala duna sibun kala kham khoj kala kham pangat nang takini kiding kisi tru dangi pet menta bat kipar ki ba mensua em kala ya per sibun kila jerngam ba ka pollution ta kadan ba sisin ba kila don ki factory mo ya tangim laban len re ban ong hadu ba kandak ta hadu kata-kata kumba kimi dia long ngi tengim lar ban ya menjur hakador ba jong ka ying dor ba thau an mentri rangba ka chila u ong bokla tho shu mentri rangba ka Assam ban thau ye ka joint committee यहाँ का जो रियल फैक्ट है जो मतलब मेन पोल्यूशन था जो फैक्ट्री था पहला मतलब रहने का मुश्किल हो गया था यहाँ पे गवर्नमेंट ने भी बीच में बहुत सारा फैक्ट्री शट डाउन कर दिया लेकिन पहला से बहुत अभी थोड़ा रिलीफ है और शांति है रहने के लिए kal air ka bayat kam sange haupu Assam Henry ban ong ba Bernihat Meghalaya ka de ka nong ba ka ba jabo tam ka penyalam bakla ye gibreo